Khnang ban kren ka Trai Jisu Khrist. Haleluya. Kren ka Trai Jisu Khrist. Tang Blei ba Blei, ba to Blei ba Blei la buh. Ta. Ba ta kin jied. Ki kin buh ha ka briew, ha ka party, kumta. Ïa to nongmihkhmat, mo, biang, nongmihkhmat biang, ha kane ka ri ka jong ngi. Te ngi ka duwai, ngi ka ri ka siew, ngi ka siew ka bakhraw, shisha lyngba i shakri jong u Trai, pastor, ba la pynbeit ïa kane ka sngi, ngi duwai, ngi ka jingduwai jong phi kane ka sngi. Pait pynpra noh. Haleluya. Ki Mynsiem Bakhuid, bad kito ki jingpyrkhat jong phi baroh ki pynpra, ki jingkhih, ki Mynsiem Bakhuid kan long. Awei pa awei, awei pa awei. Haleluya. Ri, ka jong ngi, kiba ïoh ïa ka lad ïa ka ban thep vote, thep ïa ka briew, ka briew ka pynïeng, bad kane ka ri ka jong phi kan long ri. Amen. Ïoh ïa ka nongsynshar ka briew ka pynïeng, ha kane ka ri ka jong ngi. To ngi duwai. Ïoannis, shithi ba nyngkong Ïoannis, lynnong ba 4, dkhot 18 ka ong. Ym don ki sheptieng ha ka jingïeit. Ym don ki sheptieng ha ka jingïeit. Hynrei ka jingïeit ba janai ka shop noh shabar kein ïa ki sheptieng, naba ka sheptieng ka don ka jingpynshitom. Te uta uba sheptieng ym shym la pynjanai noh ïa u ha ka jingïeit. Ym don ki sheptieng ha ka jingïeit. Ïa ka jingïeit jong U Blei. Ma. Hynrei ka jingïeit ba janai ka shop noh shabar sheptieng. Ki sheptieng naba ka sheptieng ka don ka jingpynshitom. Shitom ka briew ka don sheptieng. Ma. Ïa ki sheptieng. Ki khun U Blei, ngi dei ban beh sheptieng, ngi dei ban shon sheptieng, ka mynsiem sheptieng kam dei ban don ha ka jingim jong ngi. Ba lada ngi la ïoh U Khrist, lada ngi la don U Jisu Khrist, balei ngi sheptieng? Amen. Mo, te ngi ym dei ban sheptieng. Te sheptieng ïa ki briew, sheptieng ïa lei, dei ban don sheptieng. Dei ban don kita ka mynsiem kaba shlur. Ngi don U Khrist. Paul, Shi Paul u ong, kham khraw uta uba don hapoh jong ngi. Amen. Ban uta uba ka pyrthei. Haleluya. Amen. Kham khraw uta uba don hapoh jong ngi. Bun ki briew sheptieng. Teng ki briew ki kren lypa. Mo. Kynmaw ïa ki kawei. Kawei ka dkhot Baibl kaba ngi shu pule bha ïa ka kitab u Job. Dei kaba pynkyndit ïa ngi. Thong uwei u khraw na pyrthei Amerika ïa kawei ka dkhot. Ong balei u Job u duh kane kane, balei u duh na ka lok, balei u duh na ki khun. Ong kumno, kitab u Job. Te nga la kheit te ka lynnong. Te ka sngewtynnat ong kumne, ki word nga la kynmaw ong kumne. Hadien u la duh ïa ka lok, u la duh ïa ki khun, u la duh lut ka property jong u, ong nga kynmaw, kata kaba nga sheptieng mynta ka wan jia ha nga. Kata kaba nga ju pyrkhat man ka por. Ba ha kawei ka sngi ngan sa duh ïa ka lok. Ha kawei ka sngi ngan sa duh ki khun. Ngan sa duh kane ka property, kane ka jingdon jingem, ka jingri jinglut jong nga. Ong kata. Balei kato kaba nga tieng barabor. Ba nga imagine nga mutdur kan sa jia namar ka la wan na ka jingim jong nga. Bun ki briew pyrkhat tang ne, mo. Pyrkhat ki sheptieng. Ki briew ki sheptieng, mo. Khun ki, ki khun ïa ki shu pule lane. Sep ei ki pule puthi jong ki. Sep ei ki pyndep ki pule. Ki pyndep ki master degree, ki pyndep ki haduh ki PhD kiwei kiwei. Sep ei ki khun jong nga. Ai sheptieng, ym dei ban ong kumta, mo. Ym dei ban ong kumta. Ngi dei ki khun ki ka lawei ka phyrnai. Amen. Ka lawei ka phyrnai. Dei ban lait ki baroh, mo. Ha? Bun ma ki briew ki sheptieng. Sheptieng. Bun sheptieng sheptieng shu ka bulok kum tu ka plang. Mau. Nunu, u khla, tu sing. Tieng ma. U khla tieng ita ka, ïa, ita ka plang. Itam tu tman ïa, wala ka dei ka tieng tu tman ïa stur tieng ma. U ka si ba dei. Shu ka confess ka ma. Ai, kum ïa nga mo. Lang ka kynthei, u, ka bati. O pleng. Pamta. O, ïa si wa. Ka ba ka pla. Ngim dei ban kren ïa kano. Mo. Ïa ma ni dia. Kita ko nga, sdang ka mala mo. Ani, ka ne dei, ka ne dei, ka pang ko to, ka ne. Ka long ma nga sa pang briew, ka long ani kata, nga ïoh dei ka stroke ne. Ni ki kut kata, khlieh kata, kata, ïoh dei ka stroke ne kane. Ting ïa ka miet haduh ba ma shu ong. Phew sien lei doktor. U, ïa isi ong. Big relief ong. Ai da tang ta tu tu la la jem. Ish. Wah, ta. Ngi pynheh, mo. Dei pynheh, ano, ano, mo. Dei ban sheptieng. Ka jingsheptieng. Beh noh ka jingïeit ki don ki U Blei. Ka ñiad noh ka don ki U Blei sngewbha mynsiem mo. Haleluya. Haleluya. Praise. Mo. Blei. I don U Blei, U Blei ban sheptieng. Nangta pat Paul u ong, nga pule sha u Paul. Ka sha u Paul sha ki nong. Ka sha u Timothy ka lynnong kaba nyngkong. Ka dkhot kaba. Ka dkhot kaba 6 u ong kumne. Ka dkhot ba 6, namar U Blei u shym la ai ha ngi ka mynsiem sheptieng, hynrei ka jong ka bor bad ka jong ka jingïeit bad ka jingïaleh ryngkat. Blei u shym la ai ha ngi ka mynsiem sheptieng. Kito kiba dap tang da ka jingtieng, dap ka sheptieng, dap ka jingïeit, kato kam dei ka mynsiem U Blei mo. Ym mynsiem Blei, ïeit dap tang da sheptieng, dap tang da sngewrit mynsiem. Blei, sngewthuh kum ki khun U Blei. Bad kaba khatduh eh ka long ba, nga sa duwai noh. Paul, David u ong, Salm David u ong, 27 dkhot nyngkong u ong, "The Lord is my light and my salvation. Amen. Whom shall I fear?" The Lord, U Trai u long ka jingshai ka jingpynim jong nga. Ïa no ngan tieng, ïa no ngan kawei. Haleluya. Amen. Ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban long secure, ngi dei ban long safe. Namar balei? U Trai u don ryngkat lem bad ngi. Ngi sheptieng kaei kaei kaei, namar balei ngi sheptieng, lei ngi sheptieng, lei ngi sheptieng. Ngi dei ban don ïa ka jingsheptieng. To ïa ïeng lang.